Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa ka Good News TV, sa shisien pat na ka liang ka jong ngi ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ha kane ka miet. Ha kane ka miet ngi dap da ka jingkmen ba don hapdeng ka jong ngi i Mister Manuel Pdieh, i ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. I Mister Manuel Pdieh i dei i mission worker bad i dei na ka Balang Presbyterian Kut. Bad shuwa ba ngin sngap ïa ka khubor ba in ai, ngin sngap sha kawei ka jingrwai ba kyrpang ba in ai da i Miss Kyrhailen Thabah bad ki paralok ki jong i. U Blei un kyrkhu ïa phi. Pat ngin ïa ong haba phai kylleng sawdong ka ri. Ayo pat ngin pyrshang ha jingtlot jong ngi, ngi ïohi ka sang kaba Don mano ba ïeit ïa jingthala jingitbit, uba lah ban shu sngap, ban shu shong klik kti. Hangno kein kan shong lawei ka jingim jong ngi. Kumno ruh ngin lah ban wanrah jingkylla. Haba mih ïa jinglong ka pateng bynriew jong ngi mynta. La jur tang ka tneng ïa jingleh kylla kiwei jong ka pyrthei. Ki la shah rong noh ha ki rong phong pyrthei. La dei tad dor noh ïa jinglong ba riewblei. Ki bujli da ki akor thala ka pyrthei. I kumba ki eng ba ym don te U Blei. Haba ngi pynshong dor ba puson ki ktien U Jisu u ong, wat la ngim lah ban tip ïa ka ïa lane ïa ka por ba un wan. Hynrei u la maham ba ngin ap khmih byrman bha. Da ki shin ki la paw kumba la ïathuh lypa. Sngi bishar ka la nang jia, ïing U Blei yn sa sdang shuwa. Don jingkyrmen lada ngi kylla ba mut mynta. Trai Jisu la sa nang namar pop jong phi jong nga. Sngi ba lai u la mih pat, jingim thymmai U Blei ka la. U Trai Jisu u la ong ba ha kita ki sngi kiba khatduh Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta jong kane ka janmiet kaba mynta, na ka bynta jong kane ka por kaba kordor kaba ngi ïoh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei lang ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit, para mynsiem kiba kordor, kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka Good News TV. Kaba ngi ngeit skhem ba bun ngut ki para mynsiem kiba kordor ki la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka Good News TV. Da kaba nga ai khublei ïa baroh ki nongpynïaid jong kane ka Good News TV, ki program kiba la pynbeit. Bad nga ai khublei lang ïa ngi baroh lyngba jong kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Te ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka por kaba mynta kaba nga kwah ban buh ka jingïasyllok ka long na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot ngan pule ïa ka na kaba 25. Ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 25, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa ka jingim, kaei kaba phin bam lane kaei kaba phin dih, lymne ïa ka met jong phi, kaei kaba phin kup. Bad ka jingim kam long kaba kham kor ïa ka jingbam, ka met ruh ïa ka jaiñkup? Sa shisien, ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 25, ong ka ktien ka jong U Blei: Namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa la ka jingim, kaei kaba phin bam lane kaei kaba phin dih, lymne ïa ka met jong phi, kaei kaba phin kup. Ka jingim kam long kaba kham kor ïa ka jingbam, bad ka met ruh ïa ka jaiñkup? U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka dei ka jingpynkynmaw kaba long na ka ktien ka jong U Blei, ïa ka dei ka jingpynpule. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Kpa lyngba jong ka dei ka khyllipmat kaba mynta ko Trai. Ngi lah ban don ko Trai hapoh jong ka dei ka por ko Kpa ïa kaba ngi ïoh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Trai, namar kata nga da duwai, A Blei, ïa kaba me isynei ban shimti ïa la u jong u shakri u jong me ko Kynrad, ïa kaban ai ïa ka dei ka khubor ka ktien ka jong me sha ki paidlang ki jong me ko Kynrad, kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa ka dei ka khubor ka ktien ka jong me. Ïarap ïa la u jong u shakri ko Kpa ba kordor jong nga. Pynkyntang pynsleh lyngba u Mynsiem u jong me ko Trai. Kiei kiei baroh kiban kren lyngba jong ka dei ka por, kan long lyngba dei ka jingïalam ka jong me. Plie wang ïa ka dohnud jong kito kiba sngap bad kiba ïohsngew ruh, A Blei. Kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong ki ko Trai, ba ka ktien ka jong me kan ïoh jaka, A Blei. Bad ngin ïoh ruh ko Kynrad ba kordor jong nga ïa ka jingpynkylla bamut kaba thymmai ka jingim ka jong ngi. Pdiang ko Trai ïa ka jingduwai. Teng Jisu ngi pan. Amen. Ki para bangeit ba ïeit bad ki para mynsiem kiba kordor lyngba jong ka dei ka por kaba mynta, katkum na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohi kaba u Mathaios u thoh, u record ïa kaei kaba U Trai Jisu u la kren ban pynpaw ïa kata. Ngi ïohi hangne ïa u Mathaios, hooid ngi tip bha ïa ka jingthoh ba u la record bad u la thoh ïa ka jingthoh ban ïathuh shaphang ki para Jiw, sha ki para Jiw ki jong u, na ka bynta ka jingïaid lane ka jingim ka jong U Trai Jisu. Bad lyngba jong ka dei ka por kaba mynta pat, ngin ïa phai lyngba jong ka dei ka por ïa kane ka jingkren ka jong U Trai Jisu ha kaba ïadei bad ka jinglong ka jingim, lane ha kaba ïadei shaphang ka jingkhuslai jong ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Te namar kata ha ka dei ka bynta U Jisu u kren ha kaba ïadei bad ki synran ki jong u, na ka bynta ki synran ki jong u. Nga dei ngeit skhem ba U Jisu u ïohi na ka bynta ka jingim kum ki briew. Ym da dei than eh tang ïa ki synran ha kato ka por, bad ka lah ruh ban dei na ka bynta ka jong nga bad ka jong ngi ha kum kine ki sngi kiba ngi im mynta. U Jisu kane ka lynnong, katkum u Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 25 ter ter ngi ïohi naduh ka heading ka jong ka kaba la ong ka jingkhuslai ïa ka jingim bad ka jingsumar ka jong U Blei. Lehse kum ki para mynsiem ki para kordor bad ki para bangeit ki para ba-ïeit, bun lehse na pdeng jong ngi ngi don ïa kaba kum ka dei ka bynta jong ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu namar kata ha ka dei ka bynta u kren, u ïathuh, ngi ïohi, u ai ïa ka dei ka jingkular ka jong u. U ïathuh ïa ka dei kaei kaei baroh kaba U Jisu u lah ban leh na ka bynta ka jingim ka jong ki briew. Bad ngi ïohi namar kata ha ka dei ka dkhot kaba 25 bad 26, kaba 25 kaba nga la pynpule ka ong, Balei ba ngin khuslai na ka bynta ka jingim ka jong ngi? Bad balei ba ngin khuslai na ka bynta kaei kaba ngin bam bad kaei kaba ngin dih? Bad balei ba phin khuslai ïa lade na ka bynta kaei kaba phin kup bad kaei kaba phin phong? Hato ka jingim ka jong phi kam long mo kaba kham kordor ban ïa kita? Hato ka jingim ka jong phi kam long mo kaba kham kordor ban ïa kita kiei kiei baroh kiba phi khuslai? Balei mo ngim da khuslai shaphang ka jingim ka jong ngi? Bad ngi ïohi ki para bangeit ba ïeit hangne, U Jisu u ong hooid, phi lah ban khuslai na ka bynta ka jingbam ka jong phi. Phi lah ban khuslai na ka bynta kata kaei kaei baroh kaba phin kup ha ka met ka jong phi. Hynrei phim shym la khmih ïa la ki sumbneng, ki bym shym la bet bad ki bym shym la ot, hynrei ki ïoh ïa ka bam. Bad kaba phin ïohi ruh ki para bangeit ba ïeit jong nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar kata kita ki sumbneng ki bym shym la bat bad ki bym shym la ot ki ïoh ïa ka bam. Bad ong ka ktien ka jong U Blei hangne ngi ïohi ruh kaba U Jisu u ong ba balei phin khuslai na ka bynta ka bam bad na ka bynta kata kaba phi phin bam lane kaba phi phin kup. Hynrei kaba ngi ïohi hangne kaba U Jisu u ong ba hato kam la dei mo ïa phi ba phin khuslai, ngin ïohi namar kata ba ngin khuslai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Hangto kaba kham kordor ka dei ka jingim ka jong ngi. Jisu u ong namar kata ïa ki sumbneng ki bym shym la bet bad ki bym shym la ot, ki ïoh la ka bam, bad ka bam, bad ki ïoh la ka bam. Bad namar kata aïu na ka bynta ka jong ngi, U Blei ïa ngi uba la thaw kyrpang. U Blei na ka bynta jong ngi uba la thaw kyrpang, u tip ma u shaphang jong ngi baroh. Bad ngi ïohi ruh ong ka ktien ka jong U Blei, wat ïa u ñiuh khlieh u jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei, u la dep ban ïew. Ki para bangeit ba ïeit, namar kata lyngba jong ka dei ka por kaba mynta ngin ïa poi sha ka phang pdeng kaba nga kwah ban buh lyngba jong ka dei ka por, na kane ka bynta kaba ngan sot lyngba jong ka dei ka por. Ka phang pdeng ka jong ka, ka dei ka jingim ka jong ngi. Kaei ka jingim ka jong ngi? Kaei ka jingim ka jong ngi, ka phang pdeng ka jong ka? Ba ngi kum ka jingim ka jong ngi, ngi khuslai palat ïa kaei kaba ngi ngin bam, kaei kaba ngi ngin dih, bad da kaei kaba ngi ngin kup, da kaei kaba ngi ngin phong. Hynrei kaba kham kordor ka dei ïa kaba ma nga bad ma ngi ngin khuslai ha ka jingim ka jong ngi. Ngim lah ban len kum ki paralok bad ki paramynsiem kiba kordor. Ngi im ha ka pyrthei kaba ngi ïa beh sharum bad shaneng, kaba ngi kamai ngi ïa kajih, ngi ïa beh ïa ka jingnang ka jingstad, ngi ïa beh ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Ngim lah ban len ba ka phang pdeng jong ka jingim ka jong ngi, ba kumno ba ngin ïoh ïa kata ka spah ka phew, bad ba kumno ba ngi lah ban pynbiang ïa ka dei ka jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Bad ngim lah ban len ruh kum ki paramynsiem kiba kordor ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ym tang ha kaba ngi wad ïa kata kaba ngin ïoh ïa ka bam ïa ka dih, hynrei kaba ngin ïoh ruh ngi lah ban ong ba ngi lah ruh ban thied ïa ki jaiñ kiba rem dor kaba ngin kup ngin phong ha ka jingim ka jong ngi. Bad nangta ki para bangeit ba ïeit jong nga, ym tang kata, kaba ngi ïohi ruh ha ka jingïabeh ka jong ngi ka long ka jingnang bad ka jingstad. Kita ki bynta jong ka jingim ka jong ngi, ka jingïabeh ka jong ngi ha kine ki sngi, kaba ngi ïohi, kaba ïabeh, kaba ngi lah ban pynbiang ïa ka doh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Numa kata kam pher, hooid ka dei ïa ngi ïa kaba ngi leh ïa kita ki baroh ha ka jingim ka jong ngi ba ngin dap bad ba ngin biang. Hynrei lyngba jong ka dei ka por kaba mynta, nga kwah ban ïalam ïa phi kum ki para bangeit ba ïeit ïa ka dei ka bynta kaba U Jisu u ong, hato balei mo, na ka bynta hato kham kor mo kata ka jingim, dei mo ban kham kor kata ka jingim ka jong ngi ban ïa kita kiei kiei baroh kiba ngi pyrkhat khuslai. Te ma namar kata nga kwah ban ong lyngba jong ka dei ka por, katno ngut na pdeng jong ngi kiba la khuslai na ka bynta ka jingim ka jong ngi? Katno ngut kaba ngi khuslai na ka bynta ka jingim ka jong ngi? Kaba nga kren lyngba jong ka dei ka por, kam dei kata ka jingim kaba ngi ong ha ka doh. Hynrei kaba nga kren ka dei ka jingim kaba kynja mynsiem lane ka jingim ka jong ngi ka mynsiem ka jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren. Ka jingim ka dei ka mynsiem ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi kwah ban kren lyngba jong ka dei ka por kaba mynta. Ki Grik ki dei ki briew kiba wad nyngkong ban shem ba ka dei kaei ka jingim. Bad hangno ngi lah ban shem ïa ka? Kaei ka jingim? Bad hangno ngi lah ban shem ïa kata ka jingim? Ki para bangeit ba ïeit, lehse bun ruh na pdeng jong ngi kum ki para mynsiem kiba kordor, Ngi kylli ïa ka dei ka jingkylli ka jong ngi. Haba ngi mad ha ka jingjynjar, haba ngi mad ha ka jingeh, haba ngi mad ha ka jingïaleh, haba ngi mad ha ka jingduk ka jingkyrduh, bad haba ngi mad ruh ha ki jingjynjar jong ka jingim ka jong ngi, ngi kylli ïa ka jingkylli ha ka jingim ka jong ngi. Kaei ka dei ka jingim kaba ngi mad? Bad balei ka wan jia ha ka jingim ka jong ngi kaba kum kane? Lehse don ruh na pdeng jong ngi ki para bangeit ba ïeit, lyngba jong ka dei ka janmiet kaba mynta, kiba kynduh ïa ka jingeh jong ka khim khait ha ka dohnud lane ka sohsat ha ka jingim ka jong phi. Ngi kylli ïa ka dei ka jingkylli. Kaei ka dei ka jingim? Bad balei ka wan jia kumne? Ki para bangeit ba ïeit jong nga, nangta nga kwah ban wallam ïa phi lyngba jong ka dei ka khubor kaba ong ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim kaba la ai kyrpang da U Blei. Nga lah ban ong ka dei ka jingai kaba kyrpang bad ka jingim ka jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, ki para mynsiem kiba kordor, ka jingim ka jong ngi ka dei ka gift ka jong U Blei, ka jingai ka jong U Blei ïa ngi. Ki briew kaba kham kyrpang haduh katta katta. Ngi lah ban phai ka jingim, ki para bangeit ba ïeit, don shibun kiba don jingim. Ngi lah ban ong ki mrad ki mreng ki don la ka jong ka jingim ka jong ki. Ki dohkha ha ki um ki don la ka jong ka jingim ka jong ki. Ki sim kiba her ha ka suiñ ki don la ka jong ka jingim ka jong ki. Ki dieng ki siej ki don la ka jong ka jingim ka jong ki. Hynrei kaba ngi ïohi pat, ki para bangeit ba ïeit, lyngba jong ka dei ka dkhot kaba nga la pynpule ka long naduh ka dkhot kaba 25 ter ter. Kaba ngi i kaba U Jisu u ong, ngi kham kordor ma ngi ban ïa kita kiei kiei baroh. Namar naduh ka kper Eden ngi ïohi ba U Blei u la buh ïa u briew ha ka kper Eden ba u dei u nongkhmih u nongpeit hangto. Ngi sngewthuh ïa ka jinglong kordor ka jong u briew. Bad nangta, ki para bangeit ba ïeit jong nga, ka jingkordor jong ka jingim ka jong u briew ngi ïohi ba U Blei u da thaw kyrpang ïa u briew, ym tang ba u shu hukum, hynrei u da thaw kyrpang. Bad ïa ka mynsiem ka jong u la pyrsad na khmut, na ki thliew khmut ki jong U Blei. Bad nangta ong ka ktien ka jong U Blei, wat ïa u ñiuh khlieh u jong ngi U Blei u la dep ban ñiew. Bad nangta ngi sngewthuh ruh katkum ka kitab u Jeremiah shaphang ka jingim ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei, Jeremiah, naduh shuwa ban pynlong ha ka kpoh U Blei u la dep ban ithuh. Bad kumta ter ter haba ngi pule ïa ka kitab katkum u Jeremiah ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi hangto ba kumno ba U Blei u ïohi ïa ngi kum ki briew. Bad kumno ba U Blei u tip ïa ngi kum ki briew da la ka jong ka kyrteng ka jong ngi. Te ki para bangeit ba ïeit jong nga, namar kata ngi sngewthuh ba ka dei ka jingim ka jong ngi, ka dei ka jingim kaba la ai da U Blei ïa ngi. Ka dei ka jingim kaba la thaw kyrpang da U Blei ïa ngi. Ka dei ka jingim kaba la ai kyrpang da U Blei ïa ngi. Te namar kata, haba la ai kyrpang da U Blei, haba la thaw kyrpang da U Blei kumta ïa ngi, kaei pat, ki para bangeit ba ïeit, kaba ar nga kwah ban ong, ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim kaba kordor. Ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim kaba kordor. Ngi lah ban pule, ki para bangeit ba ïeit, na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 8, ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi. Ha ka por ba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kane ka pynpaw ïa ka jinglong kordor jong ka jingim ka jong ngi ha khmat ka jong U Blei, ba U Blei um shym la bynnud ban phah ïa la u Khun jong u sha sla jong kane ka pyrthei, ïa ka ban wan, ïa ka ban aiti na ka bynta ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ma ngi ngin ïoh im. U wan ban phah, u phah ban aiti ïa la u Khun u jong u sha sla jong kane ka pyrthei, ban shah ïap, ban shah bynthiew, ban shah kren beiñ, ban shah leh beiñ, ban shah sympat beiñ, ban shah halor ka diengphna. Dei na ka daw ba u kwah ba ngin im ka jingim ka jong ngi, ki para bangeit ba ïeit. Bad ong ka Gospel Ïoannis 3:16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kat haduh ba u la aiti noh ïa la u Khun jong u ba la kha marwei, ba uwei uwei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Namar kata ngi sngewthuh ïa ka jinglong kordor ka jong ngi ki briew haduh katta katta. Ba katno ba ngi long kiba kordor, ki para bangeit ba ïeit, ba U Blei um shym la bynnud ban phah ïa uta u Khun jong u ba la kha marwei ban wan ïa ka ban wad ïa kaba kum ma nga bad kum ma ngi, ki para bangeit ba ïeit, ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Nangta, ki para bangeit ba ïeit jong nga, namar ka jinglong kordor jong ka jingim ka jong ngi, hooid, wat la ngi tip pat de ba ka jingim ka jong ngi, ngi long kiba kordor haduh katta katta. Hynrei kaba ngi ïohi pat de, ki para bangeit ba ïeit, ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, wat ka jingim ka jong nga kum u briew, ba ong ka ktien ka jong U Blei, ngim nang ban siewspah ïa ka por jong ka jingim ka jong ngi. Ngim nang ban siewspah ïa ka por jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar ba ka jingim ka jong ngi ka long kaba tang khyndiat por. Ka jingim ka jong ngi ka long kaba lyngkot haduh katta katta. Ong u Jakob 4:14, ka long tang kum u lyoh uba mih paw tang shiphang, lane tang shibit por, tang shipor pat u jah noh. Ka jingim ka jong ngi ka long kumta, ki para bangeit ba ïeit. Bad ong shuh shuh ka kitab Isaïah 40 lynnong, dkhot 6 haduh 8, ngi ïohi ba tang kum u phlang bad u syntiew uba itynnad tang shipor, hadien shipor u tlor noh. Ka jingim ka jong ngi ka long kumta, ki para bangeit ba ïeit. Kaba ngi ïohsngew, ngi sngewthuh ïa lade ba kata ka jingim ka jong ngi kaba ngim lah ban thikna ha kano ka por ba U Blei un wan ban shaw bad ban rong noh ïa ngi. Bad ïa kane ka bynta ba ngi ïohi, namar kata ka donkam ïa ngi kum ki para bangeit ba ïeit, ba ngin siewspah ïa ka por, ba ngin sngewthuh ïa ka jinglong kordor jong ka jingim ka jong ngi. Ka jinglong kordor ka jong ngi ngi sngewthuh. Bad haduh ba U Blei u la aiti noh ïa la u Khun u jong u ba la kha marwei ban wan sha sla jong kane ka pyrthei, ban shah ïap na ka bynta ka jong ngi. Kine ki bynta kiba ngi ïohi, ki para bangeit ba ïeit, nangta dei na kata ka daw ka jinglong kordor ka jong ngi, na ka bynta ka jingim ka jong ngi, U Jisu u kren ïa kane ka bynta kaba u ong, namar kata ba ngi ngi dei ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei. Ba U Jisu u ong, balei phin khuslai na ka bynta kiei kiei baroh? Balei phin khuslai na ka bynta kita kiei kiei baroh? Da kaei kaba phin bam lane kaei kaba phin dih? Hynrei ba ngi dei ïa kiei kiei baroh, tang ba ngi, nga lah ban ong, tang ba ngi dei ban submit ïa lade sha U Blei, ban aiti ïa lade sha U Blei. Bad nangta pat de, ki para bangeit ba ïeit, halor kine kiei kiei baroh kiba ngi ïohi, halor kine kiba U Blei u kheiñ kordor ïa ka jingim ka jong ngi, halor kane ka jinglong kordor jong ka jingim ka jong ngi, sa kawei pat ngi ïohi, ki para bangeit ba ïeit, U Blei namar kata um shym la klet ïa ngi. U Blei um shym la klet ïa ngi. Kata ka dei ka jingim ka jong ngi. Ban jin ba lada U Blei u klet ïa ngi, nga dang ngeit skhem ba U Blei um shym la phah ïa u Khun jong u. Hynrei dei na ka daw ka jingbymklet ka jong U Blei, U Blei ban wad ïa ka jingim ka jong ngi. Bad nangta, ki para bangeit ba ïeit, u ong ka ktien ka jong U Blei, U Blei um shym la klet ïa ngi, ki para bangeit ba ïeit. Um lah ruh ban pynkheiñ ïa kata ka kular kaba u la kular ïa ngi naduh ka kitab Isaïah, ba un wan u Khun jong u ïa ka ban shah ïap ha sla jong, halor jong ka diengphna da ka bynta ka jingim ka jong ngi. Un shah kumba shah u khum langbrot, ong ka ktien ka jong U Blei. Um shym la ang ïa la ka jong ka shyntur, dei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te namar kata, kum ki paralok ba ïeit eh jong nga, lyngba jong kane ka khyllipmat kaba mynta, nga sngew ban khot ïa phi. Hooid, don na pdeng jong ngi kum ki para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor lyngba jong kane ka por. Don na pdeng jong ngi lehse ngi la pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Don na pdeng jong ngi lehse haba ngi kylli la ka jong ka jingim, haba ngi kynduh ïa ka jingeh, haba ngi kynduh ïa ka jingïaleh, kaei mo ka dei ka jingim ka jong nga bad balei ba nga long kumne? Don na pdeng jong phi lehse kiba ïohi lyngba jong kane ka por ïa kane ka jingkren, phi ngat ha ka khim khait jong ka jingim ka jong phi. Phi ngat ha ka sohsat ha ka jingim ka jong phi. Ïoh don na pdeng jong phi lehse kiba ong, ïa kaei kaba nga ngam kwah ban leh, ïa kata nga kum leh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban leh, ïa kata ngam leh. Bad lehse ka don ruh na pdeng jong phi, phi don na pdeng jong kata ka jingïaleh ka doh bad ka mynsiem ka jong phi na ka bynta ka jingim ka jong phi. Phi kwah ban jan sha U Blei ha man la ki por jong ka jingim ka jong phi. Hynrei katba nang jan, kata ngi sngewthuh ka jingshah tan ha ka bor jong u bymman. Katba ngi pyrshang ban jan sha U Blei, don shibun ki para bangeit ba ïeit kiba shah tan pat ha kane ka pyrthei. Namar kata, Nga kwah ban khot lyngba jong kane ka por kaba mynta. Lada don na pdeng jong phi lyngba jong kane ka por kaba mynta, kiba don ha kaba kum kata ka khim khait jong ka jingim ka jong phi, phim dei ïa ka ban phet rieh ïa lade na khmat ka jong U Blei. Phim dei ïa ka ban aiti noh ïa lade sha kane ka pyrthei. Don shibun ki briew hapdeng jong ka khim khait jong ka jingim ka jong ki. Don shibun ki briew ki para bangeit, hapdeng jong ka jingeh jong ka jingim ka jong ki, ki aiti noh ïa lade ha jaka ba kin wan sha jan jong U Blei, ha jaka ba kin jan sha U Blei. Hynrei ki aiti noh ïa ka jingim ka jong ki sha ka dei, ki aiti noh ïa ka jingim ka jong ki sha kiei kiei baroh kiba pynkut syndon ïa ka jingim ka jong ki, ka jingïadei bad U Blei. Ngi ïohi ki para bangeit ba ïeit jong nga, hooid ngi lah ban ïohi ruh ha kine ki sngi ki por kiba mynta, hapdeng ka jingsngewbha ka jong ngi ruh ngi kloi ban phet sha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Bad kaba ngi ïohi ruh hapdeng ka jingjynjar ruh, bunsien ngi phet jngai na U Blei ha jaka ba ngin aiti shakhmat ka jong U Blei. Te namar kata nga khot ïa phi, une U Jisu uba la kular u ong, balei phin khuslai na ka bynta kiei kiei baroh? Khuslai na ka bynta la ka jong ka jingim ka jong phi. Ha kaba pynkut U Jisu ngi ïohi namar kata u ong, ka dei namar kata ïa ngi ïa kaba ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Kaba kata ka hima ka jong U Blei, kata keiñ ba ngin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ngin ïoh lut ïa kata ka jingim ka jong ngi, ngin ïoh lut ïa kata ka jingkhuslai ka jong ngi ïa ka jingim ka jong ngi, ngin ïoh lut ïa kita ki jingkwah jong ka dohnud ka jong ngi. Bad ka dei ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ka hima ka jong U Blei kaba nga kwah lyngba jong kane ka por kaba mynta ba kan don ha ka dohnud ka jong ngi, ka dei ka jingsuk. Ka dei ka jingsuk kaba U Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi, ïa ka jingsuk ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Ki para bangeit ba ïeit, namar kata ka pyrthei ka lah ban ai ïa ngi ka jingsuk kaba tang shiteng por, kaba pynkhuslai pynban ïa ka jingim ka jong ngi. Kumne ïa ka bam lane ïa ka jaiñkup ka jong ngi, ka bym lah ban pynhun ïa ngi. Hynrei U Jisu haba u ai ïa ka jingsuk kaba kynja mynsiem, kata ka jingsuk kaba kynja mynsiem, wat ha ka por kaba ngi jynjar, wat ha ka por kaba mad ïa ka jingeh, ïa kata keiñ ngin ïoh pat de ïa ka jingsuk. Haba ka jingsuk ka jong U Jisu kaba don, kata keiñ kaba U Jisu u kwah ïa nga bad ïa ngi ïa kaba ngin ïoh. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai lyngba jong kane ka por kaba mynta. Ngi ainguh ko Trai namar ba mem la kren ïa ngi ko Kynrad ïa kane ka khubor ka ktien ka jong me kaba kren ïa ngi, A Blei, balei ba ngin khuslai na ka bynta ka jingim ka jong ngi ko Pa. Haba ngi ïaid lynti ha sla jong kane ka pyrthei shisha ko Trai, ngi kynduh ïa ka jingeh ka jingïaleh, ngi kynduh ïa ka jingkhuslai jong ka jingim ka jong ngi ko Pa. Trai, namar kata nga da duwai sha me, A Blei, lyngba kane ka khubor ka ktien ka jong me kaba ngi khot, A Blei, ba ngin pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong ngi, ba ka jingim ka dei ka jingim kaba kordor, A Blei, ba ngim dei ban pynsyrwakai ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi ko Trai. Bad hooid, A Blei, nangta pat ko Pa kaba ngi ïohi ko Kynrad ba kordor jong nga, ka jingkhot ka jong me ba ka long kaba kordor ko Trai ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban bret bad ban aiti ko Trai kita ki baroh ha khmat ka jong me, A Blei. Hooid ko Kynrad ba kordor jong nga, ba ïohsngew ruh ïa ka jingkhot ka jong me, ai ba ngin wad shuwa ïa ka khmat ka jong me. Bad ïa kiei kiei baroh, A Blei, yn sa ai lang tam ha ngi. Ai ko Trai ka dohnud ka jong ngi kaba kmen, A Blei. Ai ka dohnud ka jong ngi ko Kynrad ba kordor jong nga ba ngin wad ko Pa ba kordor jong nga ïa ka mon ka jong me ko Trai. Shim bad pdiang lyngba jong kane ka por. Tang Trai ba nang pynim jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen.